Kubor nag-shlem jong udongsan hima. Kaseng New Trap Youth Council lembaga education cell ka jong ka kalau penbet ya kani kasngi minta kasngi ban pelong kata ka jingi ya pat ba jong ki kun samla jong ka jat New Trap ya ka bang ilai kerteng kata ka New Trap Youth Smart kum kadak ka jingwan ai men sim yang new riu rang ba jong ka jat benriu bola syem ya kani ka sien jam ban pelong kani ka jing shat tangan kani ka jaka ban penbor ya ka sorkar jela ka jongi bakapor kala dei bakum ka jat benriu bangin yo ya ka jong ka hok nang ba ka jing pen bet tmai la ne ka jing kmi biang ban review ya kata ka reservation policy jong ka jela ka bangila pentrekam menta di kisan pau tuli kisnam kaseng nadu ki snam ki baladam ngila juong ni kani kentien ba kani ka reservation policy kum bakalong menta kala dei kata ka bi ka bangi kum ka jat menriu ngila kebom hala ka jong ka sentur di kisan pau tuli kisnam bat kani ka bi ka bangi ngila kedom kebom hala ka sentur kala kelalong benban kata ka jingpang kabala bam yang nginopo namar la ringi pet ya ka jing light kam la jam gini gisni baladam ngoi haduk kan nung isya leben namar kat balat ki kam ngi baki wei pat ki perlok ki yo khambun ka bah ngi yo duna tengi na kaliang jong kaseng ngi a ngi wan ban pelong yang kani ka jing ya pat ba ban khot ki kun samla ham tambe ki bakuli yang ni posor ban ong ki bakin mi syakhmat ngi sukman mementa kasngi walatang sisni ngi yo ban penkre ya kani jing ya pat ba ka jongi ring ngi so yo mensim ngi sukman baki kun samla ne ki school ne ki college ki ba fair daki hajar ngut kilawan ban yasnok di hakani ka jing ya pat ba ka jongi ya pat ba ka jongi kalong ban wan hakani ka jaka ban ai mensim yang ni riu rang ba nam un nang ya jat syakhmat ban pun orlong yang kani ka jing tumu naman ngitem baka jing le ka jong ni ka de nang benta kalawe jong ki kun samla ka jongi ka jing wan ka jong ki kun samla mata ka singi ka jing mi syakhmat ka peniru ya ka we ka sur bakum ka jat benriu ndei tang kilong mi kilong pa reki kun samla ru ki sngok thu ya ka jing khia jong kani ka kam tengi na kaliang do kaseng ki soban ai kublei ya baro ki kun samla jong ka jat benriu nyutrep ki balaya snok tilang menta ka singi bat ngi banwan skani ka jaka bat nginget leng ba kani ka jingwan ka jong ngi menta ka singi haringkat ki hajar mut ki kun samla kanang ai men siem kanang penrem ya iba arden bat ka kenhun ka jong i ba inang ya syakhmat ha bai de ba kani ka kam kanang ba ka jing tumu ka jing angnut ka jong i kum ka jat benriu ban yo ya la ka jong ka hok kat kum ka lenti ka badai ngin yo ban benbet tmai la ne ban pet tmai ya kata ka reservation policy kabala pentrekam menta de kisan pau tuli kisnam de kata ka de jing tumu jong ka ne ka nyutrep youth ma selane ka jing ya pat ba jong ki kun samla jong ka jat nyutrep ha ka ne